ha ka jingïeit jngai. Em ka development kaban pynjot pat ïa ka mariang. Em ka development kaban pynjot pat ïa ki para doh para snam ki jong ngi. Kata ka dei ka VPP. Bad ki paidbah phi lah ban buh ka jingkylli kumno ngi lah ban pynim pynbha pynkylla dur. O ki paidbah, ka Voice of the People Party ka sngewthuh shai kdar. Balei ba ka hiar ka jylla jong ngi katne katne. Ka daw ruh sa kawei ka long ba ngi la ïoh ïa kata ka synshar khadar, kata ka politics, ka politics kaba em, ka politics katkum ka jingmut kaba shisha jong ka. Kaei ka politics ko ki paidbah? Ka politics ka dei ban peit ïa ka jingmut jong ka, ka kren ïa kata ka synshar khadar, ka synshar khadar khamtam ha ka jylla, ha ka ri India, ka synshar paidbah. Bad ha kane ka jingsngewthuh jong ngi kum ki nongïalam jong ka VPP, ka politics hi ka dei kata kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh, kaba don ha ka ïa kata ka jingïeit jngai, kaba don ha ka ïa kata ka bor kaba pyndonkam hok ïa kata ka bor, ka bor kaba u paidbah uba long uta u kynrad uba jied kein ïa kita ba long ki shakri. Ha ka Voice of the People Party, ka politics ha ngi ka dei ka politics kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh. Bad kata ka politics kaba ngi kren ka dei ka politics kein kaba katkum ka sandur ka jong U Blei. O ki paidbah, nga ong ïa phi, lada ngi la ïoh ïa kata ka synshar khadar kaba don ha ka ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba sngewthuh ïa ka khia ka shem jong u paidbah. O ki paidbah, nga ong ïa phi, nga la kyrpad jong nga 52 ki snem. Nga ym mih madan, kam pat ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga shim ïa kata ka rai ba ngan mih na kata ka jingshakri ïa ki khun samla na ki saw kynrad jong ka skul Bah Nehru. Na ka kam kum u shakri jong uta u kynrad uba pynim ïa nga. Nga mih mynta sha kane ka kam ïa ka ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei? Da ka jingsngewkhia ha ka mynsiem. Haba ngi i ba kita ki nongsynshar ki jong ngi kim don ïa kata ka jingsngewthuh, kim don ïa kata ka jingsngewthuh kaei ka politics bad kumno ban pyndonkam ïa kata ka politics. Kaei kaba ngi i ka long ha ka VPP ngi i ba kata ka politics kaba ngi la mad kum ka jaitbynriew. Ha kaba ki 50, nga lah ban ong mynta la 52 ki snem, ka dei ka politics kaba shu wan sha u paidbah tang shisien ha ka 5 snem. Ka dei ka politics kaba shu wan sha u paidbah tang ban pynbieit ïa u paidbah. Ka politics kaba shu wan sha u paidbah ban shu thong da ka pisa sha u paidbah. Ka politics kaba shu kular ïa u paidbah ïa ka bling bad ïa ka khyndew. O ki paidbah, ka dei ka politics kabym don ha ka ïa kata kaban ïeng bad ïa kaban ïada ïa ka hok longtrai jong kita ki paradoh parasnam ki jong ngi. Ka politics ka dei ka politics kaba ngi la mad ha kine ki 52 ki snem. Ka dei ka politics kaba shu wan, kumba ong biang, tang shisien 5 snem. Bad dei namar kata ka daw kaba ngi i kein kumne kumba ka long. Kiba nga ïoh ki message ka long ba phin wan em shane shapoh, shane ka jaka shapoh Umden. Nga shu ong ïa ki, nga ong map ïa nga. Ki ong kumno, mynta kane ruh phi khlem wan ha Bri hapoh ka constituency kaba phi shong phi sah. Ong map ïa nga namar ba ngam lah ban don lut ha man ki jaka. Kumba i Bah Ardent ruh im lah ban don lut ha man ki jaka. Te kumta na ka liang jong ka party ba ïohsngew ïa i Bah Ardent, ïa pyrshang ïa kaban ïa phiah ban ïa leit sha kylleng ki jaka. Bad haba ngi leit shano shano, ngi leit kum ka party kaba thrang, kaba angnud, kumba ong ïa kaba shai sha u paidbah. Ïa kane ka janmiet sa shisien, khublei shibun ki paidbah kiba ïeit, kiba wan ïa kaban sngap ha kane ka janmiet ïa ka jingpynshai ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka party. Te khublei shibun ruh ïa kine ki rangbah jong kiba ïadon syndah syndah jong ngi kiba wan na Shillong bad na shibun ki jaka. Kiba wan, kiba ka party ka la jied ïa i kaban peit ban khmih sha kane ka dong ka thaiñ. U samla rangbah uba la ïakhun ïa kane ka election mynta na Pynursla, ban ïa ka sngewkmen shikatdei ïa ka mynsiem kaba shynrang ka jong u ban ïakhun pyrshah ka paidbah. Ka daw ka long ba ki tyllong um, kita ki um bam um dih kim ki ju ïoh na kita ki tyllong um, ki la kylla long kita ki um bih ha kine ki ïa ka jong nga bad jong phi. Mutdur phi, ha ki snem ki por kiba nang wan, shano ngin poi? Phai sha kane ka shnong Byrnihat kaba don ha kane ka jylla jong ngi. Kaei kaba jia ïa ka Byrnihat, nga shu ai tang ka nuksa. Ka Byrnihat ka dei kawei na ki, ka dei ka shnong kaba jakhlia tam ha ka ri India baroh kawei. Ym dei ba ong ka VPP, ki dei kita ki khana samari kiba ïathuh shaphang kiei ki shnong kiba khuid tam, kiei ki shnong kiba jakhlia tam. Ka Byrnihat ka dei kawei na ki shnong, ka dei ka shnong kaba jakhlia tam ha ka ri India baroh kawei. Bad ko ki paidbah, ngam artatien ba kan poi ka por ba kito ki nongshong shnong hapoh Byrnihat ki hap ban rah ruh ka pla kaba kin kit ïa u tyndong lyer, uta u tyndong oxygen. Khnang ba kin ïoh ban ring ïa ka oxygen, ka lyer kaba khuid na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ki. Paidbah, lehse hangne phi lah ban ym sngewthuh tang ka mariang kaba tngen, er kaba ïuhbih kaba ma ha ka shnong ka jong phi, hynrei ko ki paidbah, ki don te ki jaka ha ka ri jong ngi. Ha Lumshnong ba ngi leit, hangtei ruh ki mad ïa ka jingeh kumba long kitei hapoh Byrnihat. Ko ki paidbah, lada ngim leh ei mynta, la myrpat ko ki paidbah, lada ym dei ka VPP mano pat, ngi mih namar kata ka daw ïa ka ban wanrah ïa ka jingshngaiñ, ban wanrah ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Ban ai ka jingkyrmen wat ïa ka mariang sawdong sawkun kaba mynta kumba ka long, i sangsot mynpet ko ki paidbah, ha ka jingïaid lynti jong ngi khyllung sawdong. Ngi ïa kata ka wah Lukha, ngi ïa ka wah Suai, ngi ïa kane ka wah Ranikor, ngi ïa kane ka wah Umkhrah, ngi ïa ka wah